So, hello paralok paralok, nga ai khublei ïa phi ki paralok ba ju sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel jong nga. Te paralok, mynta ka sngi kwah ban hikai ïa phi kumno ban add da font mo, lane ban add font ha une u VN. Te paralok, nga kwah ban ong ïa phi lada don na pdeng jong phi kiba dang thymmai ïa kane ka channel jong nga, sngewbha subscribe khnang ba phi lah ban ïohi ïa ki mur video. Te paralok, mynta ngin peit kumno kata ka rukom add ïa kita ki font ha une u VN mo paralok. Te mynta ngin leit noh na u Chrome, te ngi hap ban thoh noh da font mo. Te mo mynta ngan thoh, te phi ïohi em tu kiba la mih tu ki da font. Te mynta phi hap ban click hangto da font. Okay paralok, te peit mynta ngan zoom, phi ïohi em katu ka option ba thoh holiday. Phi ïohi em, te hangto phi hap ban click katu ba thoh Valen. Te phi ïohi em ïa kitu ki font. New Lex Gel, phi hap ban click hangto download. Te ïa kine ki baroh khoit ruh phi hap ban click hangto ki download hi kiba phi itynnat mo. Peit kum kine ba i itynnat kine ki Lucy Size. Okay, phi hap ban click hangto download. Kine ruh baroh khoit kiba phi itynnat phi lah ban click download beit. Te peit mynta kine kiba nga la dep download mo. Kine ki long san hynriew tylli mo kiba nga la dep download. Te mynta phi hap ban leit na u file manager jong phi mo. Te mynta phi hap ban click hangne all file. Te phin click hangto storage, sa click download. Te phi hiar kham sharum, phi ïohi em kine kiba nga la dep download. Mynta phi hap ban click ha kito kin sa ai uncompress. Ynda phi la dep click baroh khoit kito ki file uncompress, ki la wan shaneng, peit phi ïohi em, ki la long file. Te mynta phi hap ban leit noh na u VN. Okay, phi ïohi em ïa uto u VN. Te mynta phi hap ban click hangto plus. Phi ïohi em. Te sa leit hangto creation kicks. Phi hap ban click hangto. Phi ïohi em hangto font. Te phi hap ban click hangto font, sa leit hangtei my font. Te phi ïohi em tu ba thoh add font plus add font. Te mynta phi hap ban click hangto. Sa ai export, import from file mo. Te mynta phi hap ban click hangto three dot, sa leit hangto download. Te mynta phi hap ban click ïa kine ki file kein mo, ïa kine ki da font. Peit kum kito ki Felix Gel nga la add. Te mynta click biang to three dot hi. Click to download. Ngan add ïa kine ki Lucy Size, okay mo. Okay, to peit paralok, mynta ngan add ïa baroh khoit kine ki file kiba nga la dep install mo. Ap ngan add biang sa ïa kawei mo ka file. Baroh khoit mo phi hap ban leh kumne hi. Sngewbha like, share bad subscribe. Ai press bell icon khnang phi lah ban ïohi ïa ki mur video. Te tang kumto, khublei shibun paralok, ngin ïa shem pat sa ka next video.